kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta yap jalop ka samlan asam hawa umtreu ki por pulit ka riboy district harangkat ki por pulit ka fire and emergency service na berlihat kilalej bantam ya kawai kemet yap jong ka samla kan thai ka balaklat no hadin pakalangam jalop hapo kawa umtreu hajan ka pani tola power house kane ki jingjiang ngam jalop jong kane ka samla kalajia haga step jong ka khat atrik jong nai nai lar haga por khanda shiteng ayai stem kat kum ke jing tip balayok lum la ong bakatei ka samla ka baklat no la tip ka teng kum ka puja sarkar ka basyong basa hanong ba kuah ti lai thuru ba kane ka samla harangkat bat ki parlok changka ki yalej ban bam khana syakatei ka jaka bat kane ka samla kalalej panchingi kai harut jong ka wone ka wa tru hanrei kalakum tuj bat hap syakata ka jaka bakham long jeliu ki parlok jengkane ke samla watla kila persang ban lej ajing rap ika hanrei kim sim layok lat shu tat hadu bakane khana samla kalangam jelop no hagate gawa nakaliang jengki pulit ka bernihat aupus lembat ki bor ka fire and emergency tang mare yo jengki bakhlor kane jengjia kila lej marmar syakate ke jeka bat adin katokan nepor layok ban seino ya kemet yap jongkane ka samla patla IT no syaki bahaying hadin ba ki bahaying kimsyem latre ban pendep ya kapus martem